Wahet shnong ka shnong umkiang East Giant Hills uba lasting pala ulapa da ka dorkas siya usimbut Menteri Rangba Kajela uba Preston Tensong ban kerpat na kabenta ban kentiu kardano ya ka umkiang PHC siya ka CHC kenang ban la ban ay ka jing syakri ka bakhambha ya kipat nong shnong shnong bat kishnong ki ba marjan. Halor ka ni ka benta na kanyang kinongilam shnong kumju ka MLA ka thain ka kong Santa Mary Shelaru kila kerpat ya ka sorkar jela bakan kemi bat shim kyalam halor ka ni ka benta. Sa shisien pat ngipen kan mau bat kerpat ya ka sorkar jela kumju ya ka terat ka koit ka kya lingba ka office jongpi na ka benta ban kentiu kardan no ya ka umkyang Primary Health Center PHC sya ka Community Health Center CHC ong ka dorkas. Kumba kalong menta ka umkiang PHC kahap ban kami bat ajing syakri ya palat khat riu teligi shnong kibalakan jo palat khat san hajar ngut kinong shong shnong bat day tangkane ka jaka ajing sumar ka badan hakitan kaput ka bahap ban penbiang ya kila jing sumar syakipat nong shong shnong. Laong ru bakin don shibun ba ka jing bentoy na ka benta kipat ba nong shong shnong nadala kentiu kardan ya ka PHC sya ka CHC bat kani kan yarap amtang ya kipat kathan umkyang Henry ya baro kishnong kiba marjan kibahap haka jing syakri jong ka umkyang PHC. Nalor kata lapan pauru halor ka jing dan kam kerki ban penthamai ya ki jaka a jing sumar bat ki weipat ki jing dan kam kenang ba kipat ba kenyo pedang ya ki jing syakri ka babyang haka liang ka kot ka kya bat ka ban pendunaru ya ka jing ban bor bakin hap ban let sya ki jaka sor na ka benta ban wat ya kilat jing sumar.